Kata ka por sa shisien pdiang sngewbha ïa ki paralok kiba la dor ba kam duh ïa ki para nongshong shnong. Bad nga ïoh da em na ka pyrthei ju marjan shnong ju na Lumsken na Wahsarang bad kam te na shisien. Ka bai da ka mynmiet wa hadien wa jingtip wa pan ïa ka permission u kane ka jingpynshai paidbah ha ka jong kane ka shnong wa ïa i. Te ha ka por nga leh da kloi da ba kam duh leh ha jingïaphone u tip i ma u Donneng u kam jong u ba khian na u to u MDC ïong i to ba khian. Te khublei shibun ba khian ïa ka por ïong phi. To u tang ba tang le to pdiang sngewbha ïa u Bah Ardent u man ka u MLA ïong. Shong mo ïa ki phi, ïa ki ar, hangne ki MLA, mano ba pynshong ïa phi, mano ba pynlong MLA. Hei ma phi, ngi dei ki kynrad, ngi dei ki shakri. Lada u kynrad u ong la biang kato, ïa noh, ïa hapa. Amen. Haba ki ïa kita, ngin pynthikna ba u Trai un synshar ïa ka lynti kaba hok bad kaba shisha. Khlem kaba msat, khlem kaba msat. Kong ïa ngan ïa ko, ïa ngan pynsalam. Lai sien lai wat. Ha u Trai! Ha u Trai! Ha u Trai!